Hello ki paralok, ki subscriber, bad ki bym pat subscribe ruh, kiba peit ïa kane ka video, nga ai khublei ïa phi kajuh. Te balei nga upload kum kane ka jait video, wat la nga upload tang ki jingrwai baroh shi katto ruh. Nga upload beit tang ki jingrwai, namar ba mynne mynstep, iwei i bah ba na ka shnong Thynroit, iba kyrteng i Bah Kin Khar Umnuid, iba na ka shnong Thynroit, i la call ïa nga bad i la ong long ba phin upload ïa kane ka video kaba nga la dep record na ka bynta une u masi ban pynsah jingkynmaw. Te nga pdiang la ka pdiang, haba ki kwah ban pynsah jingkynmaw, te nga pdiang la ka pdiang ban upload ïa kane ka video kaba ki la phah. Te une u masi, ki ong ba naduh ba u la dep ban ïakhun ka 25 tarik u bnai ba nyngkong, te ïakhun bad u, ïaleh pyrshah bad uwei u masi. Une u masi uba ki lep mynta uba kyrteng u Triah. U Triah. Te une u ïakhun bad uwei u masi jong uta u briew. Te naduh ba dep ïakhun bad uta u masi, ki ong ba u khlem bam shuh. Hooid, ha met jong u kam don jingmong kaei kaei, hynrei naduh ba u dep ïakhun bad kata, bad uta u masi, da u wan sha ïing u khlem bam shuh, u khlem ei shuh mo, haduh ba un da ïap. Te kane ka video hi ka wanrah tang ban pynsah jingkynmaw ïa une u masi, namar u masi uba khlaiñ mo, uba la paw shane ki thaiñ. Te uba long, shu ong beit kumta, uba la jop ha la ki thong ki thong, ba bun ba bun ka thong ba la ïakhun la jop. Te ka mut ki shu kwah ban pynsah kynmaw ïa une u masi. Te tang kumta hi, khublei shibun.